Makanya jam nak dekat dekat wei. U Israel ula ongru au Joseph ngam shimlange bagan yo I ya katwa jong mesyo. Dah kami u blai ula pen I hanga ya usumbai jong meru utet. So kani kan dekat wei. Kaya tu yang ni ya kajingi pai kitin pedeng jong u Jacob ila ki jong ki ya ki siu ya ki kentin ki misotna shim nak mi leti dang ye syam ye dang jong kajing I yang ni nhak man pai nakakana jong balakha nakarakhel olong atla ke ukam no kajing I ban or ke ba u Joseph uja rakhel kadang ha tang ye uhi empat dan Benjamin hakani ka bentar nungi I ya kata kajing kemen jing du jing kerban banya syam mila ujong pun satu las kursi andai benta saya idap da kajing kemen berkalong da sisa ka bam la an ngai da ka bor beriu baar pede upong shim kami lenti hiru ma unyo I ya ki kun ksio na kasengkai jong u Joseph dan kam dituikentin ru dan kemuat lakat taru nadap da kajing kemen malak banyi I laki jongki ksio so tengah itu kintin kiba share biang ke screen ini ke bentang shop untuk terdekat dekat beli mulai ulapan I hanga ya sembai jong meru motet maka jikren ke jong Israel balau jong ukun dan Jacob balau jong Joseph mulai udan haka bentang jong kani ke jikren Joseph wong ba ublay u aikun yu Rel pada wong ublay ulapan I hanga yo sembai jong meru kian mir lang deh baka jingker ku kujung baka jingker ku kujung ublay ya ta kajing roy awan emang niru bauta uba ladu jingker men ba undang im banyak kandu akan isasni kendo dai pleng udang im bat baka peteng jing u kam sim tekut dai kadang peteng so pidan e ban ong hantu ni ngin jam chu shikamat nga try kan biang mengijam sekat store man pulir ni kada khat ka bakat ar bat u Joseph u la penmi no yaki na pedeng ki khosi jo u bat u langu hadu kendo akmat jo u so nang nu mi na ki khosi jo no atau kandai na pedeng ki khosi jo u Joseph hi ne kum no no you kan no Jacob kan dan kam setunat hinang ta me lengi pain war ba ki dak shubut kum to ring ki pom bu kuntien Sakambot bon ong ba u Joseph utip ilo jong pa don pleng jong kajing tlot na ba kajing pa. Ende ha kajing Shem ba ki kun ksiu u Jacob dan di Israel. Udap da kajing kemen ba kedok ba pando yaki. Temen pa namar ba u Joseph u haban berkat lo jong pa jong u bodar pleng jong kajing hiton. Yang pun kerja no yaki kena syarut deh. Na pedeng jong ki kau siu ki badan ki ba kedok yaki kun ksiu ni. Kedok I. But
Joseph tu upan pawi ke jingburom ilau jong kupa. Na ba kupa hai tu biji keren ki bagi nang ipet ki dekat ki bisyak mat. Ula de pen pau ma un kerku ya ki ki kun jong Joseph. Ban hawa pun kerja ya ki ki kun rit na ka ko siu ke jong Jacob dan di serak kupa jong udangu wan aduk kendau kamat jong. Beijing burom Kajing burom ukuon lau jong kupa. Tehani kajing mu adu kando ngi kam so tu lada day ka we can do what kinong way. Lani kita ki ba kham khra hakabor. And they hang ni u Joseph u wan ba upon rit il di ku ukuon lau jong kupa. Namar mula he rasan akari Egypt. Hadin jak ni syak di merau. Katu ka dustur jong ki brio ki badan hari Egypt. Kam shim lakan ria ru na Joseph. But ladar male hakamat jong ki wei. But pau ka jing por kat no tam li da ka jo ka culture. Dan ni da ka jo ka dustur ko la mali na kari Egypt. Upan pau ila jong wa. Kata ka dei ka ba itana ani kumut ke ai ku lo yo na. Na ki wei ru. Aba ki long pada ki benta ban pen i. Ya ka ktin da ki kam. Ang ni ru ka pau jo. So, phi dan ye ban ong tu. Ni kum no na. ngan chu ngan chu ong biang ni kate ke basik smart mo ka khat wei Hai. pala bende kham ong im tu Hai. long ka khat ba khat wei u Jacob upun pau yo blei te kumbo Joseph ru ong bo blei la ku u ki kun chari Egypt te Jacob ru upun pau bo blei la ku u yo aban i ki siu ju Hai. ai ke mo mut ong ka long ka center jong ga jumut per khat ju ki ar ngot long blei te Hai. pen khau yu blei te poi pa ne ka benta ba khat ar katu ka jingmu adu khando kumbo kilalam syakmat kasi keren mo pi baka de dustur hari Egypt u Joseph hawa udan hari Egypt kamot kalalong do long snam ya uru tu dustur bandangu bandadem bandaburam hiwai tementa i upanan kam ya ka ju ka jingmang mo jong u ya ka dustur hari Egypt aka bo buram ni lau jong pa Jacob dangu adu khando kadai kadak kaba sultanat ma kaba kun upuram ya lau pa Oh, nginangi peteng syu. Jangan puli kan ke dekat ke bakat lai. U Joseph ru ulashim yaki baro anu yang Ephraim hala ka ketika mon siapa ka ketika dia ngajak Israel. Bat yang Manase ang ka ketika dia ngajak siapa ka ketika mon jong Israel. Bat lawalam yaki ajan jong. Dia kan ni kalapoi pada siapa bentar. Maka unhap badia lami kediki kundrit benta banbu biang hajan laujong kupa Jacob au minyo kerku kediki kun. Ni hap bajong tu nakar kom dia tu ani kedekot ke bakat lai. Bahasa kekti ke mon jong Joseph ubu Ephraim. Syaka kekti ke diang ubu Manase. Dau kalong ba kekti ke mon ke jong Joseph ya dei ba kekti ke mon jong kupa jong u. Nomor berang ketika mon ke jong Joseph kan dia ketika dia ke jong Jacob kwa jong ketika dia jong Joseph kan dia ketika mon ke jong Jacob kwa jong Israel Jacob dan Israel di ke jong mo kerten ikadau kalong ban penpau ba uta uban tengku ningkong ya ketika mon ke jong Israel ni jong Jacob uta udai kuningkong ba uni uba kekti kadiang kajong ujak kop kan yo ban kata
undai ukun ubaar. Hmm. Ni hal ni i ba kadon kajing perkhat na u Joseph. La kajing kerku kadai banwan ha ubah ning kong shwa pada dia kata sahau baar. Hmm. Namar umanase udai ukun ning kong jong Joseph baru Ephraim udai ukun baar. Hmm. Di kani hang ni kadkot ka bakhat lai ngim dayu i ia kata kat tension kepada hang ni. Andai anda lapoi kapor ba u Jacob dan Israel pun sale ai halo jong kani kar komle. Tengin sasmot hu halong kumno kata. Namar hang ni kajing perkhat kajong ukpa u perkhat ke bahatam. Kajing Hmm. perkhat jong kparat u jong kiri u perkhat ke bahatam. Hmm. Minum ya nujor ka ke babah. Andai kadon na kajong kador pade ha kajing at lenti kat kun kajing bu renti kajong ulai. Hmm. Di kata kalong ka bangin ng syui na kani kadakot ka bakat lai. Di andang ila ya poy ki dakot ki babut sedin. Kan sa syai kani ka benta. Ha kajing ya day Hmm. ku kajong ukparat ya lagi jong ki kun ksiyo. Naba kini baro armut ki kun ksiyo. Israel ni Jacob kula de kam kan ti lupai ki kin nok ki kun ki jong u. Hmm. Di to halu ong tu shwa ni fidan e ban benra. Ngatai kelak biang tu nomor ba kasyai wang ni kalong ba ka san perkhat ka jong Joseph ban yo ya ka jingker khun lau jong pa kalong ba utmu ba ubaneng kong u jong u ri ban yo ya ka jingker khu ka ba nakmat da ka ti ka mon ka jong pa jong u baru wa ar unyo ya jingker khu hi kun jo ka ban wan na ka ti ka diang ka jong pa te ja ayu hakit khot ki ba bot ngin se pe pastor